Ka book palias kawan ra shapi ya ka kod yara papura. Ka General Studies Paper 1. Pinkeng aktiari lade na ka benda ki competitive exam kum ka MCS, MPS bat ki way ki allied services. Kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4R. Pila ban yo ye ka na kitukan kod paro ha shilong. Klempep kan long ka bama bat ru ka bamen saw lada ki long kme ki bepej ban penkre ya ka kam ajing bam jasngi ya ki kena skul ne mid de mil kim shem la long ki bapikir ban pej ya u khaw shwa bakin shet bat ban pentikna baun long ubabit ban bam ki long kme jong ka shnong mabidong southwest Khasil district menta ka sngi khatwei tri kulbe aja R4R ki lalam ba u khaw u bakimut ban shet ja na ka ban ta ki kena skul udai ban da u khaw plastic Hoi la juo sngau ya kajingbana ko bon shapang kajingdon jong kumutau kau plastik Henry menta ke sngi dala ki jong ki kmat ki layo I bat shem ya kata ilong kime I badai inong shet jasngi ilai thu bauni ukau wat habatang yo uru ulong kum ka plastik kumtala subajur ba udai utau kau plastik Akapor bangi shet ja kena skol nilap yang no kau pala ubom juyo mana te da lada ngisi ipala lada ngi thang hading ru longkum batang ka plastik tengi ipala ban shet I bit su ban shet no khau Kemut pidang lap nang kong mentah ya uni ujak kau nang lap nang kong menta sedang menta benai mat kemut yo uni kau pin hap lek pen pai no ne pin lek kum no ya kata kasyong hakamanijing komiti ngi kum ka seng HANM ka han jeng ka dong riwar unit bat naka mau kerwat circle bat kumjuru ngala ban ong ba naka liang jeng ka central body hi barok kawai ngila ban ya kubur ya kane bat ya ka ei ka bangilap leng ba ha kani ka sngi ha po snong mau bidong kadai ka badai ka snong jongi jonga ya ka ba ha kani ka sngi ngilalap leng ba ya ka jingjia ka ba kat ba ka nong shet ja ya ki kena school nak benta ka midday meal ha kapor ka ba ka thmu ka ban mud ban shet jai ki kena school kalalap ya ukhau uba ipla bat hadin nang ta kala persang ban pejbnia ban jet ya ukhau kalalap ba udon ukhau uba suba ba udai ukhau plastik te hadin kata ka bangila yo bena bat ngila yo sngawi kata ka kubor ngila lek bat ngila lek inquiry bat ngilalai tok kidbha te hakata kapor ngilalap shisha bakalong kumta bat ngila persang ban shimi uta khaw bat thang hakading ban petla u dai shisha na em u kenja plastik hakata kapor bangila persang ban thang kumta te kami ke jing sema yu khong ka ba om snotenat bat kalong kum bat thangi ki kenja jri lane ki robar bat kajing bit ru kalong kumbat thang ya kajri te kane kalong ka ei ka ba pen diau bat kalong ka ei ka bu jingma leng ba ya ki pai ba jong ka snong ka thau bat ngala ban ong ba om tang jong ka snong ka thau han ya baro kinong snong hapo jong ka jela lane wat hapo jong ka ri indiaru haba ha ukhau uba kisania ban long ban syadja ban kedang lap ya kane ka benta ba udon kum uni ujat kau te ngimtip syu lada syat ya uni ukhau bat lada bam kan jia ayu yo le se kan mi kijing sitom kiba omla ban tip ki ai ki jaching sitom ki ban mi na kane ka jingjia ka ba ha ukhau udon ubakum une te hakaba kum kane ka por kum ka seng ye dap da ka jing sokhya ka ba jur hadu kata kata